UMLA ka Milliam Bah Ronnie Veling do ha ka si balang ulong ba Kaei kaba ki kmie ki kapa ki khun ki bedang ren ken sepertho bat le lang bat dei na kani ka daw ba ki kmie ki pa ki haban long husia ha ka jinge dei bat ki khun na do ba ki dang ren ya kani UMLA ulakran ha ka jinge lang pen ko buram ki arphoi ngot ki hybrid na ka preschool sha ka primary school ni ka preschool graduate na benta ki hybrid ki bala pendam ya ka KG5 ban ki upan sya ka class 1 jong ka skul Cherished Bud Lummawbah na kaliang UMLA ulakan turu ya ki kmie ki pa ki bala wan ban penshingan ya ki khun ha kani ka sngi kraw ba ki dei ban snotho kani ka di ka juk ka ba ki hab ban long ki ba tingkan ha ba ki kran ki khana ni sneng ya ki kun khnang ba ken la ban he ban san ha ka jingnang jing start ha ka lenti ka ba ben pat ka ba dei la pension kun ya kani ka sngi de ki program baharukam na kini ki hybrid ringkat ka jingdan lang ki noi hikai pat ki bor panya jok skul Nurturing excellence, one child at a time. Today, as we graduate from preschool, we would like to recite our preschool pledge. Our daily pledge. Today is a new day. I'm ready to be the best me I can be. I will listen so I can learn. I will try hard so my brain can grow. I will not give up. I will show respect. Respect for people. Respect for our school. Respect for myself. It is my day to make great. So let's make it a great day. Very good. Mami ki kmie ki kaparu ni hapu siarba kumno ni deal kumno ni le mat ki ki khon jongi ten ni ong ki de ki khon jongi ni la ban kren kat bomon ni la ban le bomon makiru ki don ka hok ba min buram ye ki kum ki brio tementa kumno ni le mangi kin sakhe ki sahe sasan kin de ki brio ki ba pet ya ki jingim da ka bang yung positive ne da ka ta ka jing pet ka ba ne kin pet da ka ta ka bang yung negative ka jing pet ka balong balong anti-social ka balong against authority, against anything. That's why what we do, how we create adults, it starts right from the time the child is born. So I think we have to be very, very careful. Sometimes hakajak bandre khasi jungi ni kwa bagi khojungi can start transfer to bakidang dei ki klum te teng ni kwa bania panrangkat ka kompat hatchu ki khojungi ban ni bala he ki mikpa te teng ki bakla ki khol ile kumno ni mai ni sho ni kan hit ni kan dan ti jayu ki khol gi 3% yang matang shu bakla na sa sho na sa mai he mai he pa ki 3% Di kilong no obstinate, kilong no adamant, kim teresun mal kiong tang subaklang la sya mai. Dengan terpat ia kikmik pa ngaru ngaladon kun ngalapan he kun ngapersang hi benong pa babha tabateng teng ya bakla dan dai na ko mu bangala he ki kun ngapa ban snag nepi. Bak kasidon kani hapadeng jungi banian nujur ki kun pek uba ne ka kong ne ka basta pa ka bobi what jule ta ne tu ipi. Mar uplay la la ka jong kasap Hidon kiba ploy ban kem, hidon kiba suki ban kem. Te what juyong pek tu start papa bit, ka kong ka start memo bit, pojule kunto. Katu ka kta iki kun, ngadon kun, ngasung tu namar apa deng ikun ma dan ba ham ploy ban kem ni recing kai don basuki. Panshur, nancu ai nuk sa yepi ngadon kun kan thai lainut, kan thai sudah lainut. Te iba he ikam ploy ban kem, iba ari ikam suki. The Benikong interfere, pass by your percentage by here. Iba har should feel. Iba subject, artily subject. Lam jumai. La poi hayeng, ngale kumno, lo kumukpa ho, masye. Mo. Ngale kumno, ngasim ka report card committee kon ba, ngong pek kani pilale ba. Ngale ba so ini nai. Marks of the first division. Now she's doing very well in life. Dikatang aku akan share but what you benye ki kon what you penrem ki kon I will save
lot of people so lasha ino ki makrei. Mating mo ki kun kam ki mai ki kmie ki kun kata ka de ka basnil tam mangi ki me ki pagi le